Ka Christmas ka por jang ka jingkaman bat ka jing lek kaman soba ka ba man la usnam ha opsan ter December. Gila bani ki jing penriam man la ki jaka hala ki office ki yo ki hat ki shnam ki thau ki ying ki sam ki sur jing tam masotanat ki ba pandap mansem ki jing yat karol ki jing yasan ki jing tam ki jing ruai. Ndrai ka pade ka jing mut ka ba sha jang ka Christmas. Ya ka Christmas la rakhi ha baro ki banta jang ka parthai. Bat baro shi tulup hi ka wai ka parthai. Wat la ya ka trik ka ba tikana ka ba ngimla ban tip. Ndrai wat ki bomde ki Kristen ro ki tipat buram ka Christmas. Hala ki jong ki cultures bat jat niam ba pharo pher kumno ban rakhe. Ki babun ki Kristen ki rakhe ka Christmas ha au arp santrik December bat ka jing ap miet ka dei ha au arp santrik December. Hidon pade ki Kristen ki barakhe ha u nyau trik Januari kum hakiri Egypt, Russia, Ethiopia bat kumju ha po Australia ki rakhe Christmas ha u banai July. Watla kataru ke eki jemut ka basya jong Christmas. Hidon ki ba penkrea da ki ding Christmas. Penkrea ki Christmas cake. Perkat bat kemit ligish pang u Santa Claus. Bat ki jing ya ai sobha ba mark liang kum ki gift. Ho at kini barok ki de ki jing la baso tonat kumno ban shangan bat pen ipu ipieng ya ki jing rakhe Christmas. Henry ke pade ke jingmut basisya jong ka Christmas. Ka jingmut basisya jong ka Christmas ka de ka kubor ka babha syapang ka Christmas. Bat ka sedang na ka kubor ka basnio hakikat tu kan ki benta. Kaperthai ka de ka jaka ka bala daptang da ki kam snio kum ki jing ya penyap. Jing ya bisni ki kam bamsap ki kam jing perkhat batang ya lade ki jing lanot ki jing jenjar ki pami bunjat na ki kam snio ter bat ki jing ja basose. Henry ha ka basdang jong ka perthai pade kam long kum ni. Ka Bible ka yathu ingi ba ublei usnai ka perthai ha ka jing bha ka bapaka bat ka perthai ha kata ka por kalong ka bajanai haduk kata-kata haman la barok kilyang kamut ha ka basdang jong ka perthai kampat dan ka jing susi ka jing jenjar lani kinu ki kam lanat shimat bat la shutip bet tang ya ka jing kemen jing sobha ba kanjaman siam bat kam dei tang ha ubrio Henry wat ha kimrat bro bat kadang don ka jing ya dei ka bajan ba ha padang ubrio bat ubleng tang ba kansan ka don ka jing ja ha ka ba mikela sajla no kansan ya ubleng bat sedang no bandrai la ka jong ka jing im ka ba bat kata ka de hadian ba usutan ulawan ha ka dur jong upseng bat pensyo ya ki if bat u adam bat dei nadu nang ni ba ka pop kala yo rum no sindan ha ka perthai ha ka ba ngisyong ni sa manta bat haduk manta ka pop kala sensyar ya ka perthai hi barok kawai ha ka ba ngiyo ma di jing susi jing jenjar bat jing kuslai ba harukom bat kini hi barok kim dei ki lenti ha ka ba ublei ukwa engi bangin long kumni ukwa engi bangin im ha ka jing keman jing sup jing shisha jing e jing kerman jing job Henry kini barok kim la bandlong kam tang hangi hi ki brio marwai lach satang ka perthai ka bangi im kala ban wan phai biang ha ka ju ka banta kumba kadang sedang long nadu ka bandingkong ha ka ba ka jing sup ka syong tanrai ka bat kata ka syong satang ha ublei ba unla ban le na banta ka perthai ban penlong kam biang kumba sedang bat lach satang ha ublei lane ukun jong ublei unwan ka perthai ban yada ini na ka pop bat kadi kani ka jingmut ka pasya jong ka Christmas ha ka ba ublei upha yala ukun ba marwai jong u syaka perthai ba unwan long brio ha ka perthai ban syaka gum ukun long ha ka sinong Bethlehem bat ban ba ya ki pop jong ka perthai bat syaya palor kading pana haulum Calvary te ka Christmas kadi ka sika jong utrai kan rat u Jesus Christ na kata kadaw kawan ka Kristen Christmas ka ba mut ka mas ha ka sni u Christ mas kemut massive ha ka ba ki pat belin ki yara kilang ya ka jo ka banta ka ba ki kadaw ya ka sika u Jesus Christ kumju ro ka jubab ka balangkot jong ka jingmut jong ka Christmas ka de ka jing e yo ane slai kan real na ba ublei ula i kata-kata ya ka perthai ka ba ula IT no yala ukon bala kamar wei ba uwe ru ubangit ha u om jat shu unre unyo ka jing bom jokot na kata kadaw ka Christmas ka sika jong u Jesus Christ bat ka jingmut ka basya ka de ka jing e kublai shibun ban ni ai kublai Christmas ba snam tmai ba sop ipi bara